Nagabenta ke khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Bansay ka sap karwai ka siyaw ka tho jingrai la neshna jingrai ka sing nang ye Kenjo Music School Rangthong Southwest Kasil District kalapalong da ka jingya koprai ha ka janmiet jong ka arnyo trik kalaling kon arhajar arpsaw kumbakhat nyongut ki samna jong ka dong ka than kilawan bani shimbenta ha ka ni ka jingya koprai. Kumban shipin kan mau bagan nang yai Kenjo Music School ka deka wika shlem ai jing hikai ki samna kumno ban rai la ne kumno ban shna jing rai ling ba ki notes ka bangi tip kum ka tonic sulfa habaya kran bat usamna well bonds imli ubade secretary jing ka group nang yai Kenjo Music School Ulang bagani ka di ka sin baningkong bala pelong ya ka jing ya kop rai ba ka jing mut jing ani ka jing pelong ya ka jing ya kop rai ka di tang ban penslor ya ki khna ki samla ki bran ka sam bakin mi shakmat ban penpau ya ka sap ka bakidon nang ba ka sap ka jongki ka bakidon kan omlet no bat bakin la ban penpau pat ha ki wede ki rinsan Hagani ka sngi la don nang umentrish nong Rangthong bakit borlang nongrem usamla forward man nongrem president KSU Southwest Kasil District lambat ki wede ki rangba La bishari ki nong rai du samla weljun nong sit but Reverend Thimai Boy nongrem hagani ka jungya kop rai ka group shi para members ka badi nawa kerwan kala long kala du ka bala yo ra ya ka certificate lam bar ka sop pisa Yo, mas. Kamboy, bar abang ngapai dia kami ni Kenjo Music School. Nila abang keperkenal yang kami Music School keba keba paunam kepertai yang kalatif kum kata kaji Julian School of Music keba don hapo New York keba lasnak nadu usnam saja keba paksan bar hidup mentah kawa bar permi bar yakinorwai keba pau kamtam hanga classical music bar hanga opera music tinggal don kaji ngadon kaji kini nanti bar ngadon kaji kerman bar keba tim tiong bar 1,000 mile starts from a single step nani kacar mer kasdang lepa isenjam baret Ayo snow yang keren jong kini kisalar ba di bawah keren haswa juga ban kalian jong kini penian ngangen bagalong kaji mentoy nam ta jong kini kinong wane shimerta ban kanlong kaji mentoy ya ki webat ban pek ya keduksa jong kana keseng pelashim ya kana jingkit klik ban penian ya kebakum kaneka program kajing ruah ngangai baro ngisro tenat ia kajing ruah bala da khem kajing ruah ya frai tep ni ki khon samla ne ki long pi rupa ti punya im kum lo don kajing ruah ka don ka bor ya ka ban penum ya ka donun jong kito ki ba e donun kajing ruah ka don ni ka bor ban penum lepa kajing ruai jong baik ialah kajong ga baik kajing ruai kadon ka bor ya kaban ketik ya kijing mot kijing pekhat ki jongi ngalas ngap ya kijing ruai ki bagi kun samla la ruai na po don na peng yogi ko la ruai shuphan ga mariam don na peng yogi ko la ruai shuphan no ban penne ban sa ya gariti ka dostor
Dom na pren yogi kalau ruai yang kepor nagam ta ka jingle khoi ya ka shnong ya ka thau ya ki somong ki songkun